khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki 34 ngut ki khynnah bad samla ïalehkai badminton ka West Jaintia Hills District kin leit ban ïashim bynta ha ka lympung ïalehkai jong ka 39th Meghalaya State Badminton Championship 2024 ka ban long ha nongbah Shillong naduh ka 28 tarik haduh ka 31 tarik u Nailar ha Multi Sports Indoor NEHU Campus, Mawlai, Shillong. Ban ai mynsiem ïa kine ki khynnah bad ki samla ïalehkai jong ka West Jaintia District Badminton Association ha ka janmiet 26 tarik u Nailar ka la pynlong da ka jingïalang kitbok kitrwiang na ka bynta kane ka jingleit ïashim bynta jong ki. Na pdeng ki 34 ngut ki khynnah ïalehkai kiba ka Synjuk ka la ïoh ban phah, ki kynthup ïa saw ngut ha ka under 13 boys, phra ngut ha ka under 15 boys and girls, san ngut ha ka under 17 boys and girls, san ngut ha ka under 19 boys, bad 12 ngut ha ka senior level men and women. Ïa ka jingïalang la pynlong ha Seiñraij Indoor Sports Complex, Tpep-Pale, ha ka jingïadon lang u President ka Synjuk u Bah D Pyrbot, u Secretary u Rimilan Passah, nalor kiwei kiwei ki dkhot bad ki nongkitkam ka West Jaintia District Badminton Association. U President u Bah Pyrbot bad u Secretary u Bah Rimilan Passah ki la kyntu ïa baroh ki nongïashim bynta ba kin trei shitom bad ïalehkai bha bad ruh la kitbok kitrwiang ba kin poi sha ka thong ban wanrah nam bad burom ïa ka district hi baroh kawei. Ïa kine ki khynnah yn leit synran lang da ki coach naduh u Bah Sien Wan Shylla, Risami Passah bad manager Yutang Kma bad kin mih napoh ka district ha ka step 27 tarik u Nailar. Sngap pynpaw ïa ki jingïaseng ïa waroh kiba ïa wan kine ki players. Kaba da tip hi chem ine ski toh ko wow pynkhreh ïa bha wow lai na mynstep na bynta ka state level tournament ko man naduh mynta. Te da ïoh hi coaching kam tu la da duna ar bnai. Waroh ïa ki ha ki coach. Te phi player ngai skhem ba da wan ki staff hi, da tip hi ïa te waroh i la jong wan phi hi. Te ngai skhem ki jinghikai wa i ki coach phi. U leh ki phi, phi u em ka sap ka talent wa u leh phi. Kaba da lai warm up kine ki senior player jong i ka tu ski. Te da leh ha hi. Nga skhem ba phi leh haduh khynnah u nang khian. Haduh phi u da heh, u leh bha phi kam jong leh phi. Te sa bha ko mo ki coach. Khamtam wa em phi cha ki bi te wan ki chnong. Pynïoh ïa akor ïa burom jong phi. Leh bha da miet eh. Kamjooh leh iwan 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 em kam phi ong manager. Ham biar ham lai ka chu em leh. Sa bha em si thaw don. Haba em kam phi wan iwan sa bha contact ong manager. Phi ki coach. Te ngai skhem u blau em nang em chur u phi u im phi de se de khia. Ha ka jingïaleh ïa phi ïoh phi de jingjop. Ong wanrah phi burom ïa ka district ïong i. Te tu nyngkong to ka bung kohnguh phi ïa utu i wa ïa kam khamtam ïa u ma Sien Wan, u Sami, wa u manager u phi ma Tang. Katba ong to ngeit phi khamtam ju jia ba ha u lai leh ke chbar to ha u em ka game ïong player i sa ba chong lang ba ha ju ham ïa para chwan chwan. Pai di uniform leh jersey leh ar ar suit semen sap hi to man ju ba. Ho mi leh ki bi sap ki leh hoi. Tang wi chong lang ba chrup chrup chna to man wi tali bi. Ma. Ka chu lai phi leh kam ong ma president ni pan de pan kali de ni ki waheh ni waheh em itu. Ka chu lai phi leh de ki thu. Le ja em game le ja em i phi leh. Kam to ïa kor ni wa lai stai. Ngai snei ni wa ïa phi. Te em slon de do ïap do ïoh wa phi te ka jingjop. Kam jo ïoh hi ma.